Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ka Jingalang juga North East Congress Coordination Committee. Ka balalong ha Queen's Hotel Jorabat nta kasngi kalang nut ban penrungru ya kamat baka jinge kinong rep jong ka jela ka manifesto jong ka seng Congress. Habakran siya kilap tay kubor nta kasngi ya ka Jingalang nakliang Uma Vincent H. Pala, Presiden ka MPCC, ulong bah ka Jingalang ha ka jingdon lang Rahul Gandhi bat kiwi ki he Congress. Layo ka ji ajing mut na kinomi ikmat na ki jela ba per jong ka tain syatay lam ingi. Hakaba nakliang ka jela Meghalaya kilabu ka jingkarpat, hakmat kinelam ka seng Congress, ban penrung lam ka jing jo kinong rep, haka manifesto jong ka seng Congress. Bat on na taulat rengkat ka kanhun, ban penrung lam ka mat balara ak tika sngi. Nalor ka jing kinong rep, layo ru bane kran ka jinglong jiman jong ka jela Manipur, hakaba on sa paru kinomi ikmat na ka jela, ban le jingo ka Manipur. Ilaya suggest laga jong ka state na North East. Kaya kibantaban include hapo ka manifesto na Meghalaya i Dr. Celestian Longdo, iba Charles, iba Manuel ngiran lang hato ka program. But i suggest ba namtay kinong rep ngide ban penrung ka manifesto nila karpat ya ki tim manifesto through Rahul Gandhi ban wan sini ban i discuss hakanu korkom nila ban pensia dan penrung hapo ka manifesto jong ka Indian National Congress. Kata kami bat kiwi kibenta badai bat ke Manipur la discuss tentang ke badai bat Manipur bat ngatrai in sapa ika tim sa Manipur ng ba ka North East Congress Committee ngani ni jet way blue naman ngati state manilihan ngatrai ka BJP ha ka jingwan jong Rahul Gandhi kila nervous mat siyaw Rahul kelamban tang na banta ka Congress Rahul uwan emban penprah Rahul uwan peniteli Rahul uwan ban pensiau tu baik ba balai uwan ban kanek ban kibru ni kendo ban kibru ni sengap jing jong kibru dada uwan ban sengap jing kamde ka ba ngatrai kamde ka ba hanglat panjungin na North East tag asam nanti ke asam balik ke BJP kala nervous bila ingin de balong meeting hapo USTM ro de naliang ke government of Meghalaya kiklam ai permission ini Debat kami Meghalaya komen ro kadai tangka kerteng andre dictate na po Delhi dictate na BJP. Kata ki beriu kadai masau tu every vote baki ai ke NPP kadai ke BJP ka jo lamar ki control. Slowly ka judge beriu ki kadang takong ka judge beriu ki dang sak control ki judge beriu. Ni dilut ya ka hok jangi takani ba Rahul Gandhi one ro baka BJP kala aslang ban kini ya ka hok jang baro ki North East kila through RSS kila syang ban rung haki riti ke dustur jongi DPP badai ka no ke banta ke BJP banta kala penrung ke government hamtam kaliang ke NDP kimdon kata ke jingong lani kimla ban define lani kimdon kata ke voice namtai pai ba ka betik at kum ka direction jong ka BJP kani ke jingkwa Rahul Gandhi ba kino ki bamdon ka ideology kum badai ka bamjede ka ideology BJP ngide ban ya snok lang ngide ban ya perkat lang, ini banyak tri lang. Kenapa bangin like lah kan ika kamba ka BJP ka bulldoze ini. Kata ke jengmur. Bila i bah asam kalong benta, bila i Meghalaya kini ke jeng sedang. Tegajai beru jengi ke ban kitia, jai beru jengi ban perkat pai kan ni. Kawai ngamut ban sai conference press conference aku abang publish pun di pai ba. Lagi de na ka Congress Party ke Batristom na ai boleh ka pang ni Dr. Celestian di badai way ba irat ba yalam ini ban penwan pai ba naik boleh ba Charles iblalik haman lagi snong kitau la apil keleng na aku boleh ro iki perlo manong po kumi komrona ba sibisim kiba lalik keleng kiba ban kersiu ki pai ba bakane ka jingwan jongi ka di namtai baro amde tamta ka Congress tengah aku boleh ki bamde Congress ro kiba wan lang manin namar ba ya jingwan jongki kade na kay musim ko ba kia ka musim ka badon ka pu na mata karibat ka jai benru kan mula no ke jingwan jongki ka to ka jingwan jongki ka pen ki imbiang ini ka pen he musim ini bangi kum ki Congress ni tristom ladangi tristom ladangi tli hok i pai ba ki don ka musim ban kerchan ni Congress kam tam ha bani Delhi